meghalayapost.news. U Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency, ha ryngkat ka jingïadon lang ki officer na ka tnat PHE, PWD bad u BDO ka Umling Block, mynta ka sngi ki la leit pynjurip ïa ka shnong Umlakhar na bynta ban sngap ïa ki jingdonkam ki nongshong shnong bad khamtam eh ba ka Balang Presbyterian jong katei ka shnong kan sa pdiang ïa ka jingïaseng paidbah ha u snem 2026 bad ha u snem 2028. Ha ka jingïalang kaba la long hapoh ka shnong Umlakhar, ka Reception Committee jong ka Balang Presbyterian Umlakhar ka la ïoh ban pynsngew halor ki mat jingdonkam ha kaba ïadei bad u surok bah jong ka shnong bad ki surok kiban rung shapoh ka shnong, ka umbam umdih, ka bording elektrik, kiban pynthaba jingshai ka por mynmiet, ka madan heh ban ïoh ban pynlong ïa katei ki jingïaseng lem bad kiwei kiwei ki jingdonkam, bad ki la ïoh ruh ban pynsngew ba ki donkam eh ba kitei ki jingdonkam ba kin urlong noh hashwa ba kitei ki artylli ki jingïaseng kin long, kata ka jingïaseng Presbytery CE Union ha u snem 2026 bad ka jingïaseng Ri Bhoi Presbyterian Synod CE Union ha u snem 2028. Ha katei ka jingïakynduh lang hapdeng ka Reception Committee bad ki officer nalor u MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, la ïadon lang ruh u Bah Eric Dkhar, BDO ka Umling C&RD Block, Bah J Lyndem, EE PWD Road Nongpoh, u Bah A Kharpan, Assistant EE PWD Road Nongpoh, u Bah D Shylla, AEE PWD Road, Bah R Warjri, Junior Engineer PWD Road, Bah F Sohkhlet, Assistant Engineer MeECL Nongpoh, Bah A Sun, Assistant Engineer PHE Nongpoh, u Pastor N W Marsing, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam ka balang. Ha kane ka por nga sngewbha ban ong ïa phi, long ngi la ïakren lypa bad i MLA ruh ha phi. Ba kine ki, na ka bynta kine ki surok kiba ïadei bad kane kaba Presbytery kaba long ha u 26. Te kumba phi la ïathoh ha kane ka memorandum, te ngan sa ong ïa i SDO bad i Bah Rek, lem bad i Bah Ames, ba kin wan ban survey ïa ki surok kiba ïadei bad ka Presbytery lem bad ki rangbah shnong bad ki nongkitkam ka balang ruh, na ka long kaba lah ba kin ïadon lang ba khnang ba ngin ïoh ban pynshai ïa ki estimate kiba dei na bynta kane ka jingïaseng Presbytery. Te bad kumjuh ruh na bynta ka jingïaseng Synod kaba ha u 28, ngin leh ha kata ka rukom kajuh hi, kiba dei ban, ngin ïa wan hi ban leh ïa ki survey lem bad ki rangbah shnong bad ki nongkitkam balang. Bad lada ngi donkam ïa ka jingtrei lang ba ki BDO bad kiwei kiwei ki department ruh ngin pyntip lang sha phi. Te ngin ïa shna ïa ki estimate bad ngin lyngba ki MLA ngin phah sha government ba ngin ïoh ban sanction bad ban pyntrei ïa ki surok shuwa ban long kita ki jingïaseng. Ym dei ba i wan tang hangne ha ka meeting jong phi, tang ba i la leh ïa ka inspection jong ka surok. Te ka dei kaei kaei ba long ka itynnad bha ban ïohi ba i MLA jong ngi ruh i ba long kloi ban leh ar lai tylli ki kam, ym dei tang kawei. Te bad ruh ïa ki officers bapher bapher ba wan na ki departments jong ka PWD, ka PHE. Te na ka liang ka block office jong ngi, nga shu kwah ban pynshai khyndiat khynsoit shaphang kine ki schemes ba ngi ai na ka block, bad ruh ïa ki schemes ban wanrah ïa ka jingmyntoi, ym tang ïa ki longïing jong phi, tang ba ïa ka shnong baroh kawei, bad ruh ka don ka lad ban pynitynnad ïa kane ka shnong jong phi, ïa kane ka jaka ban long ïa kane ka Presbytery ha u 26 bad ha u 28. Te nyngkong eh katkum ka memorandum ba la ai hangne, ka madan long jingïaseng bad ka parking. Te na ka liang jong ka block te nga shu kwah ban batai ba kane ka scheme 100 sngi, kane ka scheme MGNREGA, kane ka demand driven scheme. Phi dei ban wan ïa buh demand ma phi kum ki nongshong shnong, buh ka demand ha u VEC chairman jong phi, u VEC chairman un wan ai ka demand shane sha office jong ngi, ngi pat de ngin shu ai tang ka work order. Te ngim dei ma ngi ban decide ïa ka kam ba phin trei ma phi, phi dei ma phi ban dawa ïa kaei ka kam ba phi kwah ban pyntrei ma phi. Te nga tharai ki rangbah shnong hangne ki la ïa shai ïa kata, ki la ïa wan hi. Te ka shong ha ka jingkwah jong phi kum ki nongshong shnong, kum ki job card holders, kano ka kam ba phi kwah ban pyntrei ha ki shnong jong phi. Ba ka jingpdiang ïa kane ka jingïaseng ha u snem 2028 bad 2026 kan long kaba jop hapoh kane ka balang ka jong phi, kaba kynthup ïa kine ki artylli ki dorbar shnong, Umlakhar bad Mawlyngkdeng. Kane ka shnong jong artylli. Ar, te ka balang ka dei kawei, kata ka dei ka. Bad kito ki bynta kiba pher, kiba pher, kiba phi la pynsngew, la pynsngap. Kawei hadien kawei na ka liang jong nga nga kwah ban pynskhem, ban pynthikna. Kaba nyngkong bad i Bah Eric, iba dei BDO jong ngi, la ïoh ban ïakren, la kren shai, ka shong beit ha ka demand na ka liang jong ki job card holder, na ka liang jong ki VC. Na ka shu tang shu poi ka i BDO i la kren, tang ba issue ka kata, ba ka kam kan ïaid, ba kin pyntrei bha ïa ka kam da ka jingsuk jingmut, da ka jingïeit, da ka jingïeit. Kan ïaid beit ïa na ka liang jong nga kum MLA ruh, ngin don ryngkat bad phi ban peit, ban khmih, ban ïarap, ban pynbiang, ban pynkren ïa kane kata. Ym duna, ym ba lah ngin tei ruh, phi ai pyndap, phi ai bad ïarap. Ïoh ïa ka skim jong ka Raid Nongtluh, Raid Mathan Combined Water Supply Scheme kaba kynthup ïa ki 17 tylli ki shnong. Ka dang dei ka ongoing scheme mynta, nang ïaid ka kumtu ïa ka kam. Te kat kaba lah nga trai katu ka source competency mynta ka la dei. Main line, ka main line. Ka um mut pat long te. Hapdeng ka main line. Tang sa hapdeng. To. Te hapdeng kita baroh kum ki nongshong shnong, ki hap ban ai ka jingkyrmen lang. Kumba phi la ju ai baroh shi katta. Lei u paip na bari, lei u la sadai, lei u la lum, lei u la pathar ïa baroh. Kumba nga kut sang shnong ki phi, kiba ngat la phin baroh ban ïarap ban kren lang. Ba jing ba sem, ba shnong ba thaw mynta te nang ba kan long buh jingeh na ka bynta ban ngeit skhem ba ka jingpyrshang na ka bynta ban pynbiang ïa kane ruh ban ïa jingeh ïa ki. MeghalayaPost.news.